kali habang pek ia ka status habang pek ia ka post bagi biru ki post support jang Facebook ki download ki download ka jim ki pe iba do le idang sudah hit kali idang sudah snaying selama ngamarui bong don kam don jam nam tip pada klayo I'm good in nothing ai ba te lerong sai le shop se nang ta shi kumne boleh fi ikut selai kumne tip pi ngam tip habang apai shi ka jim janga ngam tip pi bale ai ka jim janga habang apai shi ka jim jang we habang apet ya ka status baki perlu jangan ki post habang apet ya ka post baki perlu jangan ki post support jang Facebook ngasku kumpa ka jim janga nampak le ai em kai cái ngam padan ka kam ajang ngam padan tapi sana dan kelak ta thali tan ngam tip kai na le baklayu ka jim janga I'm good in nothing. They have all the success in their life. They have all the happiness in their life. And they have a jim janga pada mamam ni na le baklayu kai. Atau fitip Alex baka social media pulsin ka pen ini tang ya ka highlights. Unda se langsung tu in pada mayu. Fitip Alex baka tu ka ek bapiyo I hapo jong ka social media hapo jong ka status baki beri post hapo jong ka post baki beri post hapo jong Facebook long tang ka trailer jong ka film. Fitip ka trailer ha ka trailer jong ka film pulsin ki pen ini tang ya ka ek babahatam. Om dia ka full film dia ka ditang ka trailer ka benta jong ka film. Kan om ye tho ini ya ka whole film and tang ka benta jong ka film. Pio I hapo jong ka social media baki post ya ka happy moment jiki bagi post ya ke don ya ke jing em ke jong Henry fintip ke inter channel ke jong ke jing jiki makiru kita la ke jong ke jing sausi makiru kita la ke jong ke jing ke jing khusla ya ke jing jiki makiru kim la ban download ha ke jing jiki dan ki ek ba kim don ha ke jing jiki Henry ki pen ep tan ya ke jing men jiki ki pen ep tan ya ke ek ba ki don ha ke jing jiki nama kata ngong pi film day ban kami film day ban pek ya ke ek ba ki pen ep po jong ke social media Kublesi bona bate ya ke pen shai jong pi ya ke jing ke jong ngat day ban dekut ya uni kendiri jong kata ke jing compare ya ke jing jong ba ke jing jong ki ngat day ban say ya de na ke jing sha set patok dala de ya de ha kata ka patok jong ke comparison ya ke jing jong ba ke jing jong ki people usually share only the best moment in the social media. Fitip Alex pilong kerbang kalau ke jong ke jing jong pi. Film day ban compare ya ke jing jong pi ba ke jing jong ki pilong ba kerbang kalau ke jong ke jing you are amazing. Hatu fitip ba ke jing kam day ke race ke jing kam day ke jing ra thau and ke jing ke day ke journey. Don la ke jong ke dia jong pi hasla jong berte. Film dan kamban compare ya ke jing jong pi bar ke jing jong ki wei but ngade kami de la ke jong ke jing ngatip nado ta sim ba ke jing kam de ke ris ke jing ke de ke journey ngade ban ya nanti ya la ke jong ke nanti cuma ku boleh cuma ba de ke jing ban sha jong pi ban compare ya ke jing jong pi bar ke jing jong pi hi ma wi shi film de ban compare ya ke jing jong pi bar ke jing jong ki wei but ya chaman hala ke jong ke nanti ya boy siya kata thong jong ke jing ke jong pi om ke thong jong ki wei hende ke thong ke jong pi pilong o phala la ke jong ke dia ki you are amazing in your own way tong kershan iwe ha ke dia dan dijeng hasla jong berthi kan bang nang im kan bang nang sa hasla jong berthi ini bang kershan iwe perlu bi jenga nang eskem pila yo yang ni film jong ke jing compare ya de ba ke jing jong we bonsin hawangi compare ya ke jing jong ba ke jing jong we bonsin ke jing jong kan sakut nim la shi bande ha ke jing jong namar ni im nang ta ban compare ya ke jing jong ba ke jing jong we namar ka tang ong pi film de ban compare ya ke jong ke jing jong compare ya ke ek ba film men ba ke ek ba tan men ta kumbang ong na kapos kapor im yang trajim le ia kata kam ba phin no kan nuksa ka babahanan ta jwe nyem ta gendo pi ko part video tar haru to bye bye stay safe.